to kejruai ke bangi ruai menta ko ong kumnu kum tu trai ulong bade hok banyo ya ka buram hoi utrai jengi ulong bade hok banyo ya ka buram ulong ubakrau ulong ubadan bor de ha kan kasi menta nginye beteng shu ya ka jihikai ne ka tie ka joblei de ha shwa katapan ngakwa ikini ki arngut kinyele ai de pijunang ne mendro Hoknya, okey tu. Pila bandro, kanu kinu kijindro, kanu terliru biang, kat keba pi tenan. Ma pipet sabar pi sibun ki iki. Dini emne, pipet tang hang niru dan sibun ki iki. Te kat keba pi tenan, pila bandro. Te kat ba kini kidang dro, nakwa e piru. Pidang kopi kulam hang tu, malulan pila ban persang ban, dro inu keba pi tenat Ma sibun terliru ke biang beng. Tengah kau ini pada kini bikin draw. Lah dep em? Okay, very good. Tengin ai thapti nam ta kini kibara persang bandro kat keba kikinang kijuyui manla kasni. To, ha kan ni kasi keba mentaru nginya plejimut. Moya ka jing kraw ka jong ublay. Hadu kat nu uni ublay ubangi mani, ubangi syakri, ulong ubah kraw. Nginya sedang nakajing tau ke jong ublay ya kan ni ke perthai. To hang ni inapi bat I Alastair kiladro. Dini to napi ke inapi ni imiao de jing tau jong ublay no jong ublay. Very good jong ublay. Ke ni apa napi? Ke yeng. Mulu ba tau ke yeng? Ublay. Very good. Alastair ke ni Alastair? Ke kali. Mulu ba tau kali? Ubre, good. Itai. Isim. Mana tahu isim? Ublay. Very good. Tuh, kini kitip kanu kadai ke belak tahu dah ubre. Bat kinu kadai kijing tahu ke jong ublay. Dia nginya pet mentakasni ya kita kijing tahu ke jong ublay. Kenang ba ngila ban saki sisu ya kijing kraw ke jong ublay. Ngila ban yu sisu hadu kat nu ublay jengi ulang ubah start ulang ubah dan bor. Tengin ya pet mentah ya kan ke video ke ban ya thu ingi sepang kijing tahu jong ublay. Ngaku IP pet bah ba ya piru kum ju kenang ba pila ban kin mau ya kijing tahu ke jong ublay baro. Ha ka ba meningkok ublay ulat thao ya ka beneng bat ka khendo bat ka purthai kala long ka ba klemdur bat ka ba suda bermensi ublay ura ki halor ki hakasni beningkong ublay ula ong tu long ka jing shai ublay ula I ya ka jing shai bat kala long ka ba bar ula pen ya khlat ya ka jing shai nak ta ka jing dum bat ula khot kasni ya ka jing shai bat ka miet ka jing dum hakasni ka baar ublay ulaong tulong kasun beneng hapdeng kita ki bat penklat ya kita ki kiba hapo bat halor kata kasun beneng ya kata kasun beneng ulakot ka beneng ublay hakasni ka balai ulaong pat tu ai ba kita ki kiba hapo ka beneng kin yalang syakawe ka jaka bat tu ai kan pau ka rengko bat ulakot ka kendo yaka bat yakata ka jing yalang ka pat ka duriau bat ulayoi ba ka long ka babha bat ulaong to ka kendo kan penmi kiding kijur hala ka jat bat kin penmi sembai bat long seso hakasi ka basau
ublay ulaong tulong ka jing syai bat penya klat hapreng ka sngi bat ka miet ula penlong artli ki jing syai ka bakraw ka sngi ban sin syar ya ka ba mi sngi bat ubnai bat ki klor de ban sin syar ya ka ba min miet bat ula yo I ya kini ki jing syai ba kalalong ka ba bah hagasngi basan ulaong to ai ba ki kin yaboy da ki ba bat bepar hasahit beneng da ki kinja baher hala ki jat bat uloi I ba kalong ka ba hagasngi ka ba riu ublay ulaong to ai ba kendo kan penmi no ya ki kinja ba baro ki jingri ki kinja bepar ki merat klau hala kajat tu boleh ulayo I bat kalong ka babah ulaong ru tungin ya thao ya ubrio hakadur jongi kat bakum ka jing sriem jongi kumta ula thao ya ubrio nakadomet ka khendo bat wa persat hakitliu kmut jongu ya ka jing persat ka minsim bat uta ubrio ulalong ka minsim baim teu yo I ba ubrio udan kam nong yarap lem kumta ublay ula pengat da kajing samthia ka bajur bat haba ula yothia ublay ula shim ka wei kieng krung jogu bat ula penlong ka beriu na kata ka sieng krung bat ula wanlam hau te ublay ula kurkhu bat ong tunang kha nang roi bat tu sinshar halor ki dokha haduriau halor ki sembreng ki kinja bapar bat ki kinja merat bat kinja ba imbaro ula ongru ba ula ai haki kajingba ya ujur baro ki diem ba penmi so haka ayom to ai ki jur jerngam banlong kajimbam naga benta ki kinja merat baro jong ka kendo bat ki baher hasun beneng hadien kata ublay ula yoi ya ki baro bola tau hakmi kilong ki baba kajing thao ka jo ublay ya kini ki baro akan ka perthai moi kini ka perthai ba ya ki baro ki bana po jo ka perthai ka pen iya ka ba ublay ulong ba kamno oi ublay ulong ba bakrao mo haka ta kajing pen itenat ke jong u ma ba uthao ya ki sentiu uthao ki rong ba pher ma la ki rong ni ki jing mentor ki long ba pher ma phin pe ki jing thung bon ki jing thung ki dan ka jong ka jing mentoy ma kata ka pen I ya ka jing kra ko jong no jong oblay na I we sai we jing thao ki long ki ba pher phi ne me kata na ki mra dan ki balong kum ju dan ki sentiu balong kum ju ma ki rong da ki prepare ki ma ki nata de ki jing mentor da ka jong ma ki jing itnat ki pher den em ne to ka ba art pan ublay ulong ba dan bor ba kam no hoi ublay ulong ba dan bor pitep em ha ba u thai ku perthai u siem u thau kum tu ki sentiu usyong tang da ka tien hadu kata ublay jongi ulong badan bor tang da ka tien ki baro ka ba ki iya ni ka perthai kila long menne ka ni ka kali ki bre usyong long ka kali la long ka yeng la long ki ban pelut da ki snam ne man long re ublay jongi pa long ublay badan bor ba tang da ka tien jong u ki baro kila long ma lo kataru ki ba itenat ba den em bat ka balai pat ki bangi I ka long ublay jongi ulong ba kamno bastard ba kamno oi high school ki bastard ki siyo du ai e no b no c den em ki bastard ba pat siyo du ai a plus a star den em ti ublay jongi ulong bastard du kata arangi tho trai hak tho e bat si bon ba ki ai ki star ki plus namar balai kum no long star adu kata ta namar nak jing nang ka jo upan do kum boong mene ma ya kan ni ka dor ka jongi da thau da pen itenat ma u klambu ka khmut ban long hai shadien nu la bu
hakamat hadukat ni ulang start ublay mo ukrambu yakini ki jing tha ke bana po duriau ukrambu bandan hai haringkau yakini ki bari apa haringkau ukrambu bakindan hai haduriau mo ulang ba start hadu kata-kata yanu ban bu haduriau yakini ki merat ban bu haringkau dini bat ni tahu supet nangiru ish kilong itenan mo kilong babha hadu kata ublay jungi ulang uba start mo ublay kham thao wingi ki bre bangin nya kum ki maran deu thao ngi banyak ni itenan em sibu man na dang ya banyak kum ki na da bandem isi ni itenan isi dini em ublay utit dia kata ukwa ingi bangin long ki ba itenan na takara thao wingi kum de mo thao kerpang wingi bangin chula banyak bet krem dadam dini em kum ki maran ngi long per de kata ka pedi ya ka jing start jong no jauh boleh ukram pelan mo ban ong ap ngan perkat kum tu em ula shu lebet mo bat lap mandur bat ni I bakala long te kini ki lai teli ki jilong tu boleh mo ko we ulong bakum no bakrau bawa bakum no bakrau ba arpan hoi badan bor bat ke balai bastard mo bastard ten menta mo habangi mi sabar ngi I kinu jing thau ngi dei ban tumlien ya la de bangin aingu ya oblei na kadau jong kini ki jing thau ki ba oblei ula thau mo ngi dei ban yaro I oblei ngi dei ban aingu ya no ya oblei ya ki jing thau pitip em wat kan dikal bangi ring na siru mo ba ai ho du blay ngi ban aingu wat ya kal eru ka bangi yo ban ring mesim ma dan ta iwe hapo ma ki basa hostel kitang sumla bering mesim kisi pendeng dak ai drip dak drip dam la bering mesim oksigen din em ne ya ka tu yo ai ni hap siu ma ndeng tang mangipan ngidan mangila ban ring ya kan ya ka makal din em ne dangi pendat ketuk oksigen kadang slam ke kenta kadang slam ka mo kapor ke sngi kemot kanang he ke pisa din em ban sibun ba den reu ble ula ai yang ni mo kum tangi di ban long songu ik jing thao ka ba ble ula thao ko kila ban yo I long ki ba songu wat yakal ka ba ble ai ngi bangila ban ring mesim to nakermen pilakan mau yakini ki jing hikai te menta bangin la ban kan mau biang ki jing thao jo blai ngan pen EAP menta kini to hi kini menta kini kidul to habaning kong blai thao ke kum to ka jing shy very good ka jing shy to ka ba a oh duriau bat ki ai sun beneng very good balai to la penya khla ya ka mau la penlong ya ka ringkau ba ringkau la penmi ki ai ki ding ki sentiu dai ne hakik ba pher to ha ka si basau pan ha ka si basau ki ai oh ya ka sngi ban sen charmen sngi yau benai ki klo ban lek ban poi ban sen char ka sngi men miet hoi to kasi basan pan ki dokha ha ai haduriau bat ya ki sem beher apo sun beneng very good to ha ka ban kasi ban ri pola thau ke ai oh ya ki berat ki berat ban syong haring kau bat ya ki bre ki ban pet na kam ta ki ni ki berat te ngakwa ya phiru phindro ya ki ni phiu I menta Tengah kuai pi pindro kum ni ka we pi ka sngi tengah kuai pi kum jo pindro ya kini ki jindro te ublai haba ula ma ula de basna ya ki ya thau ma ya kini perthai uang kum no hadien kata tebut hadien jonga hadien kata ublai ula yo I ya ki ai baro ba ula thau hakmi ru kalong ke babha oh kani la shim na Genesis kalau nong manikong kad khot ka balai phuwei tengah kwa ep ma ba phinya pulilendet ya kani kad khot Bible Genesis nong manikong khot balai phuwei
oh te philam pulen de kon bat phin phin ma phin draw ri ki di draw dai hakasi ba nhau le yu blai lại đập thao nè em ôi ula song thai very good te phin roi kini te da sibuk kum ni kila ban ja no dei ni em te ngan hi kai phi man ta kum no ba phila ban bu ya ki ni ha kom ka ba internet phin ken mau ru ya ki sni ka ba ublei ula thao ya ki ni ki jing thao te kwa ne man nang okay ngan hi kai man ta to ale kan hani menta to ka perthai ke long kum no kum tu Pelun. oi pa pelun dai to kini baro ngadro pelun ha ki ju ki size bat phila ban draw ya ka we pi ka si ka jing thau ka job lei te hadi phla de ban draw phin khliap kum ni ma shi tengก็ได้พลาดได้ขยับกุมเนี้ยได้พินเชียมช่วยตีเวบองกจิงท้าอุเบลประเทศเดพินตากลูหังเนี้ยพินเชียมเซนีเวกสีบันกองอีเดตาหังเนี้ยคุมตัวว่านาตากระดาวคิดกิปลุนคิดกิบพีโรยปลุนคิดเป็นลองขจั่วกไซส์ ตัวน้องตัวพินตาเบียงสะหังนี่สักกะสีบักอันโน Ba'a. โอ้ยกะสีกะบะอาตัวพินเชียมกุมตุยกะสีบะอาตาสีนี้กุมตัวtapi te phila ban le baro yakini ki sni pinta iwe hadien iwe dai phila de ban ta lut kum ne dai te phin siam sun ribbon pinta hang ni ha padeng mo khnau phila ban wa te menta ini bakat duru pinta lang no thì Oi. to chala ban bu kai hi te to chala ban wa da ini la i menta to ka jing thao jo blai ha du ka si ba blai u song than to nga kerben pin sa persang ban snai ini kan ni kan yarap pi be pin kin mau ya ka we pu ka si ka ba blai u la thao ya ka ni ka per thai te kla nang nem okay very good te shomangin benwai kani ka jishakri yongi tongin ya pendam ka jindwai ko pa jongi ba pening sai sien biang ablei bi ni one ha kani por try mengi yo sai por sien try mengi kan mau ya ki e ma ai ni por ka jishakri kani ka program lewi mat ka jipur ka mau tin jong mi ya ki e mlan le try lewi ya ka jing crown jong mi try mat ka jing e jong mi mlan pen i hangi kong ki preo pe try ni khon jong mi lewi ni kan mau ka jing pla jong mi try mat ka ni ka por kong ki ni sni try lewi ni yo ka ni ka jing so thu le try mat klem ma mi lewi nyim la man le try mà đôi cái này por lấy vì try người cái pot pat na me cũng kini ki por man ta wa try cứ khu như vậy vì vậy try cũng ki khôn cho me try but I bore như butเป็นคลั่นอย่างงี้มันเสียมจะเบียงมันโดนนวดว่า try เลยพี่แม่ยินยังสแคมห
ก็จริงทุ่มจมูกเลยทรายปกันจริงจมูกทรายบัดยันล้ำอย่างงี้กุมกันก็ปวดทรายกินจริงกี่บ่บวนเลยพี่อยู่กี่จริงทนมูก็สอดขาบัดก็อิ่มลังสักลังจมูกตากปวดเลยพี่ทรายนี่ส่งมาเลยทรายเราวันล้ำงี้ทรายอยากตาจริงส่งถั่วเลยพี่อยากจริงคราวจมูกทรายก็คุยงี้วิทรายสมาร์ทแคร์วิปันเซมทรายเลยพี่ไม่ป้านี่บ้าหรอกอยากแต่งยิสุคริสต์ควรวิมจมูกอาเมนTengah kermen pelayo shibun ke jihikai nak aktin ke jong oblei tekin mau halakasi babaro ki jing thau na du ibarit ha du ibakrau bha ha du ki bahe dan iwe ri jing thau klem ke jing thau dan ni klem ke jing pelong ke jong oblei ada pikin mau pinang halakasi kumju ban pen krau ya oblei tengin se shem pat ha ka wei pat kapor tu oblein ker khu ye pi bye bye